Pensangeno ka Pakistan ya ka visa ki nong India hadin ka jingsha thombor ka basir ke ha Kashmir ya ki nong jungo kai perthai. Ka Pakistan kala jubab da ki sinjam tif fortat persya ya ka India kat ba ka jingya kanat kala nang jur bah hadin ka jinghir thama jong ki leno ha Kashmir ka bala sensar da ka India ka bala penyap ya arphon rumut ki nong jungo kai perthai. Ka Islamabad kala pensangeno ya baro ki visa bala ai ki nong India hapo ka skim pelaj ka basdang tri kamardor kumjuru kala beno iki kato katni ki nong mi khmat jong ka ri bang marjan jong ka bat kala khang iki lingsun jong ka India bakin ya haka jaka jong ka Pakistan ki pulit jong ka India ki lajar kerteng ya laingut na ki sangut ki balas trubadon kti halendet jong ka te jingsha thombor da ka baong ba arngut ki de ki nong song snong jong ka Pakistan bat ubai pat udai ubriu ubana katai ka jaka ubadai na ka snong Kashmir ka Pakistan ka kentaj ya ka jingkeno jong ka India baka don benta ha katai ka jing syat ka jinghir thama ha ka sibaar kala yoi baka kenhun ki ruking suloi ki lasiat ya ki nong jongok kai perthai hajan ka Pahalgam ka jaka jongok kai perthai ha ka than Himalaya ka badon ka jing ya ka ja